Ki nangalambat khat ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, kila penram jur yaw CEM ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC Mathom Bor Shiwan, halor ka jingkran jong u ba u Marshal BM, u shongsha tngan hadin ba ula bena ba ka council ringkat ba ka Jaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA, kan sadon ke dorbar kerpang nakabenta ke kam doyong. Habakran syakilat petai kubor u Information Secretary ke JCOMSWA u Overcome Dakar, u laong kumno u Marshal utip ya ke kam jong council, wat haba day udkot ke council. U Overcome Dakar u laong, kani ka jingkran klumar jong CM habo ke dorbar, kapau syai ba ula syapan bor, haki bor bahalor. Ula bu jing keliru ya CEM halur ke jing penlong dorbar kerpang nakabenta u doyong ladu snam arja khatsa hodu menta wat haba ka district council ka de nong pet nong da ya ka kendo ka syam ikum ka jakom swa ngau information setari ngawan dot pensya ya ka jingkren CEM badon burom ba Marshal SBB am ulatip lupa te usya tngan bakan long ka session kerpang naga benta u dewyong haj ya gani ga jingkren u CEM badon burom ngi penrem jur kumno ba u Marshal kumno tip lupa ya ka kam jong ka council watang u member jong ka council ro umdei kani ga long ka babakla ka jingong u CEM badon burom ha ka por bangi lai ai memorandum ha office u CEM u ong yangi hatu ka council ka don bormo bantu klar halor ka kamti dewyong bad ha ka taga por naga liang u president ulaong hood baka judge kadon ka ikhtiar ban ya dakim iya ki marpo khendeu bat ya kane ikhtiar bala ai da constitution jongari India la jubab u Marshal yu CEM namar umdei member kane ka jingkren kulmar jong CEM badon burom ka pausai ba ulasha pressure na ki bahalor nakata ka daw ulakren kulmar haka station ikwa ban kali no CEM badon burom nado bapilong CEM nado arajar khatsao hado menta balai phimju pelong session kerpang na benta dewyong na lor babhiti baka jhaj kapet ya ka khendeu usiep balai phisngap menti ya ka ni ka kamti dewyong nado bapilong CEM upai ba utip chai tat hado basya thangan u president jonga jakam swa seconded benriu ka jhaj banlum ya ka session kerpang ya u dewyong ka jakam swa ka ai khuble ya baro arliang nado ki opposition but ki rolling tengi ai khuble kerpang ro ya ki opposition leader Sri Andrew Shulai but u rikut paring ki yada ya ka trai ya ki trai jaka namar hakani ka session lawanra lai benta ha ka jing ya thir ki lala ban pendu ya ki company na ka benta ban ya don benta ha ka kam trai dewyong